play pi baro ipteng sobhai pi shkatup kubor meta ka janmet shoban pash ki kubor ke bebnai pechwa ki mat pokongsan la sakhi ya ka jingsha penthut habaro artli ki dorbar ha ki seng na kalyang persha sha khang khat khandai ngut ki MP kalyang persha bani shimbeta ka dorbar ka banlong baro shiteo La Rakhi ka Kargil Vijay Divas akaleng ki jaka hakari pinko buram ka President Upadi Murmu badu Menteri Rang Padu kari Narendra Modi ya ki sipai balaya pakatma Kargil Dang but dian ke sorkar Meghalaya ke jeng penrung ya ke ketien Khasi ke thok benrap bapra jong ke riti senja khadar kari ong sembut Menteri Rang Ba ke jela upak Preston Tensong Pat penkrek ke Meghalaya Kongres iki mat terekam nak bentar ke election Arhajar Arkulai syari yang dorbar thau ain ke jela. Kapuli putih ke kam jengok kai bak ketanat ke kot kekiak kelong ke bentar berkongsan. Ong uhe ke MPCC upak Vincent Pala. Ki kubor ki babnya. La sakhi ba baro arteli ki yeng ka yeng dorbar thau ain kari kila syak penthut ha ki liang persyak halor kamat bedei bat ka jeng penkiu dor ya ki mar ki matar bat ru halor ki wei pat ki man. Khat khandai ngut ki MP na kaliang persya ki bakin thop ya nyongut ki MP ka seng TMC bat nriu ngut ki MP ka seng DMK meta kasngi kila syak khanglat bani shim meta ka dorbar jong ka raja sabha ka banlong meta baro shtio na ka daw ki penthut ya ka jing ya bet ya renti ha ka yeng ka daw jong ka jing syak khang shong dorbar jong ki ni ki MP na kaliang persya ka long halor ka jing yang persya ka jong ki nadu basdang ka dorbar liur ha ka khat pra trik meta ubnai ya ka jing penkiu dor ki mar ki mata bat ru ka jing ot khajna GST halor ki tiar kitar ba pendon kam man la kasngi hakaba ki klem tre ban snap ke jing ptha jong simbut lampang ka yeng bat om penthut ya ka dorbar bat pan shongkhop hala ki jong ki jaka La Rakhi ka Kargil Vijay Divas hakeleng ki jaka ha kari meta kasngi kum kadak ban ken mau burom ki shipa yele kari kibla IT yala ka jing em katma Kargil Hakani kasngi ke Presiden kari ke Drupadi Murmu kala penkup burom ya baro ki sipai kibla IT ala ka jeng em bani daya kari kumjo Menteri Rang Ba du kari Narendra Modi ula sulut ya baro ki khon baselor jong kari kibla kloy bani pli ala ka jeng em bani daya ala ka jong ka khindau ka siap Umudi ula ong ba ka Kargil Vijay Divas kade ka dak jong ka jing ngau sarong ya kari baro ko we Kumjo anong ba Shillong Lieutenant General Khasi Pachanathan jong ka GOC 101 area ula let ban bo sentio ho mot sa kin ma wi Captain Clifford Nongrom but yo March David Manlum Harino Heritage Museum kabadon ha Shillong kini ki arngut ki sipai baslur jong kari kila IT ala ka jong ka jing em nak benta ban ya da ya la kari Kumjo, Lieutenant General PC Nair, Ubade Director General Assam Rifles, ula leben bo sentio homwat sa kenmau harino prena stal kapadon ha Shillong, man kenmau burom yaki sipai jongkari. Simbut Menteri Rang Ba ka jela uba Preston Tensong ula ong, baka sorkar ka dang penlong ka jingya keren bat ka sorkar pedeng ban ken thop no ya ka ketien Khasi bat garo, ha ka thop benrap bapra jongkariti sensyar khadar jongkari. Haba ai jeng keren hak jeng pelat ya ka kor bala ai kerteng ka lapalang hariwar bala tho di Dr. Bashida Masar na ka Department jong ka Zoology ka St. Anthony's College hinin kasngi. Uba tinsong ulaong baka sorkar ka dangbut dia ni ka jeng terekam ka sorkar pedeng bat ki don shipon ki kot kisla ki ban kirshan bat penshisha halor ka jeng don kam ban kentop ya ka ketien Khasi ka thop benrap bapra jong ka riti senchar kadar kari. Uba Preston ula ong pat bakal long ka bamla long ya menta baki nong mikmat kin keren no daki kitien la jong ha ka por long dorbar wat la ka kin hun ki menteri kala ai jong menjur halor kani kat kum ka jeng ong ka jong u ya kani on la pat ban penrai kam tat hadu house nam uban wan namar baka don kam ban bo daki kor kat kum ka juk start technology ban pen kala ya ki jeng keren ban ye thu lut da baro Ini sorkar ni dia bintang dia putih. Bak nilayo rubun di dokumen. Dia ban support, ban justify. Ya dia sindon kam, ban penrum efektif masih. Apa kata ni? Jom ke position.
Ka komiti jong ka assembly halor ka jing pen kup bor ki kinthe hinin kasni ka pen paw ki jing so khia halor ka jing nang ki kam thombor persha ki kinthe bat khna ha ka jela hadin bela penya ya ka jing lang ka chairperson jong ka committee ka kong amprin leng do klaong bo superintendent of police ka east giant hills ula pentip ha ka jing lang ba ki don baro ar phun riungut ki mukot duma ki be dei ba ka jing sha thombor jong ki kinthe bat ki khna ki bela dep register ka district na do benai kala lingkot ha do menta ka committee kala patha ru yo he pulit jong ka district ban pha ya baro ki kot ki sla ki babnya halor ki ni ki ar phun riu tili ki mukot duma. So we had asked informally the DIG Eastern Range to inquire as to the well-being of these 5 rescued minors from this particular brothel. So we are now concerning ourselves only on that aspect because we are not here to talk about any other detailed correct or incorrect information that we are receiving. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kadang penkre ban wan ra ya ki mat trekam jong ka seng na ka benta ke election house number 1 bat ko we ni ki jing thmu ba khmat e jong ka seng kalong ban kintiu ka puli puthi bat ka kam jngo kai perthei haba pentip ya kani hinin kasni uba Vincent Pala ulaong ba ka seng kalashnai ka manifesto committee ha ka ba Dr Celestine Lingdo ulalong usong kunor uba pala ula penpauru ba ka kot ka khia ka de ko we na ka mat trekam ba khmat jong ka Congress. Dari gajing pengkre ke manifesto ngila don gajing pengkre ngila form ke komiti u Dr Celestine Longdo u presiden jom ka manifesto komiti u chairman menin ngadon meeting batu udang pengkre kendala declare election nisle kiman panong kong ngiru manifesto ngimut ba education kadai ka way bangi hamat ka tourism ka ba don kam ha ban ai kam ai jam kina don kam hok ya ki minerals bingidon nidon uduyong nidon ki mausun nidon bon jai ki minerals nidon ki ding ki timber kini ide ban pedon kam hok ya kanu ka bangi yo na kejing ai jong bele haba pen pau halor ka jing bitar ya ka jing pen slam ban snai ka nongkra polytechnic ha ribhoi ka senjuk ki rang ba snong nongkra nong lingdo kla maha ban shimbyang no ya ka jaka ka bla ai so bha na ka benta ban snai ya ka ni ka jaka pule haba ajeng krench kinong tho khubor hadin ka jing let jurip ya ka ni ka jaka hanin kasngi ka senjuk ka la berngem ban shimbyang no ya ka ni ka jaka la da ka sarkar kamla ban beteng biang ni ka jing bentre ya ka ni ka jaka pule hado ka bakut jong news nem laban kedau bayak ni ke jaka la ai so bha de ki artli ki rat kata ka rat nong lingdo bat ka rat nong kra na ka benta ban snai ke ni ke jaka pule hinre ke ni ke project kala shu sakut klem tre e la katu kat ni snem hadu menta na du pelas dang yaka house nem ar hajar khat pra na galeng jom ki artli ke do barai ni nin le dak wei pat ke denti bat kata kalong nilai keren atli ki dorbarai bat kini ke sinjuk inoi lam Shillong kiri khmat kiri rongba bala kumno bakal sarkar kemla ban simkia hak bakut jong neu snem ni bense ban pan phai pat ye kini ke jaka sha ki rusimet ki bangi la deb ya thit ki la deb ya so ya sang bat ki dan ngila ban kam trai na ki atli ki dorbarai bangi la ban aisha kano ke department kaba kloi berwanra ya kajing mentoi jong upai ba babun balang sakane ka khain ka dong ka jongi u MLA ka West Shillong uba Mahendro Rapsang mentaksi ula IT ka wika computer bat kitiar networking sha ka Budha Bhanu Saraswati College ha Shillong haba ajeng kren ha kani kasngi uba Rapsang ula banjur halor ka jingdon kam ban penyo ka college ka bapaka na ka benta baro ki jaka ajeng hikai ha ka jela ulaya ro ika college halor ka jing shakri jongka met bat mensi mi ki samla puli ha kanong ba Because as of now, technology is changing.
And the moment I entered there, I said, wow, this is too good. You are having a smart classroom. Therefore, this is also a part of the technology which is having now. So this is also what we are doing as a part to enhance the knowledge of connectivity. So this is something which we should encourage, where it will set an example to the other institute also. It will set an example to the students also. Mentapat ngini pe ka jing long jaman ka sibeneng Shillong ka jing shit ka long apun degree Celsius ka jing kret ka long khat nyo 0.1 degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long prapusau na ka shi spa min step bat khnai poi na ka shi spa janmit ka jing hap slap ka long 10.0 mm ka la benot ka jing hap slap hai ka tu ka ni ki jaka sa shi sen pat ni pen kan mai pi be ni ka khubor jingi phila ruban pe live ka YouTube channel jong ka DD News Shillong Schwaben Poish ke bukut jang thup ke bor ke pek biang sesi ni kemat pekong san. Lasaki ke jing syak pentut habaro arteli ke dorbar haki seng na kaliang persya. Syak khang khat kendai ngut ki MP kaliang persya bani sim bentah ke dorbar ka banlong baro siteo. Laraki ke Kargil Vijay Devas keleng ke Jaka Hakari penkup buram ke Presiden Rupadi Murmu buat Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi kisipai balaya pakatma Kargil. Dang bud dia ke Sarkar Meghalaya ke penrung ya kaktian Khasi ke thuk penrap prajong ke riti senca khada keri. Ong sembut Menteri Rang Bak ke Jelau Pak Presiden Tensong. Pat penkrek ke Meghalaya Kongres ki matrik kam nak bentak ke election Hajar apply saking dorbar thawai ke jela ke puli puthi ke kam jengok kai bak ketenak ke kot ke kya kelong ke bentar berkongsan ong uhe ke MPCC upak Vincent Pala Dia perlu ketung lapor ke bekut jong thup ku bor jeng minta ke janmit haduk mini syambe yang berpilih syai ke sini ku blai pi baro मन की बात है जन जन की